Kubleye pi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Ka office jong ka district and session judge Shillong kalapan pawi ka jing Kloi bat jing Sted ha karukam trekam jong ka Iing Bishar da ka bala ban penkut ye shibun ki mukot duma ki bala sa jingïaid por labun snem. Katkum ka jing tho pat ba halor ka jing don bat jing penkut ye ki mukot duma bala penmi pat ba menta kasngi. Katkum ka jing ken pat ba hadu saw hajar arspa nyoflai teli ki mukot duma ladep ban penkut hapo baro ki benta jong ka Shillong district judiciary. Kani ka pen ya ka jing tray shitam ba ka jing temu jong ka Iing Bishar ban pen hiari ka jing bun ki mukot duma basa bat ban pen Sted ya ka jing ai hong. Katkum ka jing ya pen ken kat ha karta jingïaid por ki mukot duma basa ki babun tam ki ha bapo kasan lani ship house nem shihajar praspa sapo prateli bot saka ar lani sans nem shihajar praspa iwe teli not lani ars nem shihajar shispa andrupu arteli bat ka ship house nem sheneng shihajar arspa life nyoteli ka jingken baro jingki mukot duma basa hapo baro ki benta kalong ndriu hajar shispa sapu prateli ha kani ka por jingya thu kubor ki Iing Bishar ki lala ban penkun shihajar praspa lai teli ki mukot duma bat ka jingken lang jingki mukot duma basa bat balade penkut ka kot sha arpu ar hajar lai spa nyofuwe teli Kani ka penpau ya ka jing persyang bamana ka por jong ka Shillong district judiciary ban penduna ya ki mukot duma balasa jingïaid por. Ki he officer ka Iing Bishar ki laong badang shimbun ki lat jingïaid ban penbet thamai ya kurukam trekam jong ki Iing Bishar da ka ba penyat ya ki jingye shong Bishar katkum ka por balabu. Khamtam ya ki tu ki mukot duma ki balasa palat ship house nem. Ki mukot duma bala dep penkut ki kentup ya ki jingya ka jia shnong bat pat ba ki mukot duma kendo ka jingya ka jia Iing kurim bat Iing long Iing lem bat ki jingya ka jia pat ba halor ka jingïaid pat ba bat ki kam shnong pat ba bun na kini ki mukot duma ki lasa jingïaid por namar ka jingbun palat ki mukot duma ha ka jela Henry mentala la ban pen Sted ya ka jingïaid jengki lingba ka rukam penyat ka babet bat renti u pat ba menta usnem ban Yo ba ka jing pen Sted ban penkut ya ki mukot duma kam syam lakta ya ka jingïaid hong namar babaro ki rai la shim katkum ki an balabu da ka ba jingïada ya ka hong jong baro arliang mamla ki pat ba kila ai jingyaro ya ki officer ba ki nong tray ka Iing Bishar district court Shillong na ka benta ka jing IT ba jing tray shitom jong ki ban pen bhai ya ka rukam tray kam bun ki long Iing ki bla shakta ha ki jingya ka ja ba jingïaid por kila yo mensim ba jingyaro ya ka ni ka sinjam Menta ka jingkermen pat ba kadang he ba ka Shillong district court kan beteng ya kani kerukam trekam ka ba Kloi bat jingya hun ban penduna shu ya ki mukot duma basa kenang ban penduna ya ka jing'e ba jingya kendu jingjenjar jengki pat ba ha ki jingya ka jia ba jingïaid por